So welcome back once again. Hello paralok baroh. Te nga i ba bun bha kito kiba kato YouTube channel jong nga kaba rim namar ba ngam use shuh re, te ki don kiba text hapoh WhatsApp. Kumto namar ba ki don kiba text hapoh WhatsApp te ki ong kumno kin ban ïoh page free football mo. Te ha jingshisha, hooid phi lah ban page free, phi lah ban ïoh free kein khlem da don siew. Te namar tang ba hynrei don ka por ka por ba ki don hi ki, ka don ki English ka bad ki kren da ka English bad ka don ka por ka por da Arabic, de ka bun hi ki kyntien ki Vietnamese also. Se to mynta ngan ïathuh ïa phi kumno phin ïoh page free hapoh FIFA World Cup kein. Te i don u apps u phi lah ban page free. Tang ba uta ngan batai pat ha kawei ka video. Te kata uta ba page free phi lah ban page hapoh website kein, ha Chrome browser jong phi. Te ngan ong mynta ba phim donkam re ban u, ngan tharai Epic Sport mynta teng teng u don jingthut ta ka daw. Te ngan sa pyni ïa phi kumno phin page, te sa peit hi te ïa ka video shakhmat. Te hello paralok, te mynta phi la ïohi hato nga la ïoh. Te mynta phin sa leit hapoh Chrome browser jong phi, phin search Hello Sport. Hello Sport. Te ap shiphang. Te sa click hangto, to ka link sa jong Hello Sport. Nangta kan ïalam phi sha Chrome browser. Peit kangto, hato ka don ki option, hato two option. Te mynta ka ïa ka live Germany bad ka Curacao kato. Sa click hangto kein. Da phi dang dep hangto ka sa ïalam ïa phi shane. Te don tu i khnam tu i doi, em, click itu i cross hangto, click itu namar ba da phim click itu kim lah ban play. Te scroll up, scroll up hangto. Da na dep nangta sa ka don scroll, scroll, scroll down beit shapoh. Te namar ba nga slow internet te, ym don internet te sa peit up. Te paralok peit ka ïalam ïa phi kumne. Te ynda phi la dep hangto ka don tu i click here hato, kito ka ïoh. Sa click, sa click hangto kein. Te nai klet ban click tu i cross sign ruh. Te kan ïalam ïa phi kumne ka don ka option, nga click itu ka link ba nyngkong. Dep nangta ka sa wan kumto kein. Peit. Te kane ki Se ha adelantado Havertz. Habilitó el juez de línea, la tiene ahí, lo rum. ¿Por qué no tiró Musiala? Me parece que tenía tiempo y espacio ahí para impactar después. Te phi da kwah English ruh ka don hangto link. Kato to peit. Te namar ka phi da phi use ruh ka best quality kein kane ka ïoh. Kane, une u. On that, hasn't he, to help? Pace was in the delivery. Just gotta make good contact. Florian Wirtz, Musiala, he's found a way through. And Room will drop on it before Nathan. Sa pynmih shuh kawei video ba phin ïoh page free.